Kawei ka ruh ka khubor kaba la saphriang lyngba ki rynsan social media kaba la ong kumne. Kumba la ong khyndiat sngi kiba la dep ba ka Syiem Impact ka la die sha ka jadu ïa ki samla kiba leh ïa ka eksamin SSLC 2025. Namar ba tang ki jingkylli jingkyntip ki don haduh 30 tylli lane 30 mark. Bad kito kiba satar ka bor kynmaw kumta ki la pass lypa ha ka jingleh eksamin. Ki don ki nonghikai kiba ïathuh ba ha kane ka eksamin ba la dep ki don haduh 60 mark antad ki jingkylli kiba wan tang na ka Syiem guidebook. Bad lada ka long kumta ka jingshah kren ba ka jingthied ïa ki bun tylli ki kot kam don jingmut shuh. Namar ka la bha ban shu sirok da katei ka kot Syiem guide. Namar ba ka jubab ka la don lypa. Ha kawei pa kawei ka jingkylli bad ka jingpass ruh ka la thikna bad ban da pass bha. Hynrei ka phang kaba ïadei ban ïakren ka long la ka Meghalaya Board of School Education lane MBOSE ka don la ka jong ka rukom pynïaid ne ka hap ban shu kohnguh katba u ong u Myntri Rangbah ka jylla bad ban shu shim beit thik ruh ïa ki jingkylli bad ki jubab kiba la thoh ha katei ka kot. Lada ka long kumta ka jingdon jong ka MBOSE kam don jingmut ei ei shuh namar ba ïa katei ka tnat yn lah ban pynïaid na ka ophis jong u Myntri Rangbah bad ban pynkhreh ïa ka eksamin SSLC bad HSSLC bad kiwei kiwei. Kan don noh tang kawei ka ophis treikam kaba rit ha kamra u Myntri Rangbah bad ka kam jong katei ka kamra ka long ban pynkhreh ïa ka Syiem guide bad katei kan pynsuk ïa ki samla kiba ïaleh matrik bad kan pynduna ruh ïa ka jinglut jong kito ki khynnah kiba duk ha kaba kim donkam ban pynlut da ki phew hajar na ka bynta ban pule kot ha klas 10. Hynrei kin shu pynlut noh tang kaba sirok na ki spah tyngka ban ïoh ïa katei ka Syiem guidebook. Na kaei kaba sngewthuh ba ki samla ki ju ud ba ka eksamin ka eh bha, hynrei ka jingshah ka dei ba ki wan ki jingkylli kiba donkam ban da pule bad ban da sngewthuh ïa ki kot bad ki nonghikai ruh ki la ju lap ba ki ju ai notes ïa ki khynnah ne ki ju batai bha hapoh klas ba ki sngewthuh bha ïa ki lynnong. Hynrei lada ka long kumba long ha kine ki sngi ka jingsngewthuh ïa ki lynnong kot kam don jingmut ei ei shuh. Namar ba kham donkam ka jingkhlaiñ bor kynmaw ban ïoh 30 mark lane ban pule ïa kito ki kot lyngkdop jong u Myntri Rangbah. Ka mat kaba kham ïar hangne ka long ïa ka bynta jong kato ka Board of School Education bad ka bym dei satia ka Department of Education bad katei ka board kam hap pura ka jingpeit jong sorkar jylla bad ka don la ki jong ki syllabus bad ki don ki nonghikai kiba shna ïa ki jingkylli katkum ki lynnong jong ki khynnah skul. Hynrei lada kitei ki rukom pynïaid kim don shuh, kumta ka jingdon bynta jong ki nonghikai skul khamtam kito ki bym dei na ki skul sorkar ruh kam don jingmut ei ei ruh em. Namar ba ki hap ban kohnguh ïa ka jingbthah jong sorkar jylla lyngba jong ka MBOSE. La ong kane ka ruh khubor.